คำพาบรรยามki umat ki tuai cal-cal ka pen kuit ya ka do nun ban ya ka badom namal ka mensiam ka pen sat nun ka jing em ka ba klem ka jing duai ka dei ka baduk bat ka ba ka du hadu ta kata ka badapan dai ki jing duai ka no ka kemen ka songha buôn xiên ya ka kam pel thai mi so tanat bha ban pen lut po hiện rây ya ka kam jong ublei pa tim ju dam po khamla ka basin tui ka chat ha khndo ban ya ka basin tui ju thuli ha ka jing khla kirmyang sentul jong ki riu rami ken rak tien na we shawe hiện rây ki riu sian ki dak thau chuwa ba ken khle te dei na ka ni ken ka da ni dei ban ken ma khamla ubrio batieng belai watla uduna jinang jinstan ban ya ubasian shala bat ubat tiblut kilat